Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Usamla Vicky Marbanyang uloong bag jala Meghalaya ladakadon yaki karkhana kaba penyaj hi dagi brio lajong kalaban ai kam ai jam yaki samla kibala nang lastat bat kibala pentebit hagi jaj kam bapher hagi jeng kram bigilat pathai khubuara ka arpau trik risau arajar arpu ar usamla Vicky Marbanyang uloong bakalong kebesusi manyi babun lagi samla khasi kibala nang lastat kisusyong klem kam nagda ko jingbom don ki karkhana uni usamla ubade nagasnong Norwest East Khasi Hills District ulapan pau yang jing ngau benyau babun ki marap nakni ke jala Meghalaya la shuwan thi de gibri ki banabar jala hakdor ka batat bat khanyat benyi ki nong rap ki barap sitom baro saw ayam ladangi pet yaki ri jong kinong we ni ba kumno kilong kiri ke ba ruspa kumno ki kiu hakaroi kapar kumno hakayo kakot ni ba kadau kamdere na kadau ba kidan ki high level ne ba kidan ba kinang untuk ki doyong ne ba kidan kata corruption ne ni ba kidan ki private investors ki behe ki ba thapisa hagari jong ki jela jong ki de ki 4000 crore ba kidan ki industries ki behe te ka jing thumu jong ki kamta hi ba ni in ka jing thumu nam ta jela jong ki kamta hi ba in wanra ki developments ki ba in wanra industries ki behe te haka ka kumbang lo mga bagatri jonga bagi engineers ki badan lah tu project badan bantalang tu project kade ka mechanical bar ka machine design ke ni thumu bonra ki machines ki behe ki ba nila ban snai ki parts mala ban manufacturers ki parts ki tiar ki ba pher te ngi pedeng kwa ba ngin hikai shwa ngin a shwa ka skill ki khana samla jungi para samla jungi balada kila yo kita skill ngila panong mo kita skill jungi kan poy ka world stage level skill ngin sala bikin ban manufacturers ki parts jong mde bangin larang wanra ngai kita machines dengan wanra di ki brio ki banabar jela bangan kam dan jimut reh dia ro te henry ladangi yo bri banai skill si para samla jungi hi te inyo ka ladangi seng industries ki behe ro kemun inyo thapkam di ki brio jungi ken te lada ki khana ladangi lapoy hakta level jungi ko angi phi kam ka world skill level ka jing thumu jungi kam dere tang manchong machna ki parts berberia kani ka main ka ong kata ka master plan jungi hi kadeba ngin seng industry ka ba dei ka automobile industry jong bangila pansna na dong sidam ban design ru hane pansna hane ban manufacture made in Meghalaya ka automobile ka jing thumu jungi kadeba ngina ko ya ka motorcycle ne ko ya ka scooty ne ta tenga permangkren yang kata la bonsin ki ong bangi shu perkhat ni sumudur air ni sports ni ne kum kata ka pamla long ngang ong phi ka de ka bala long kata ngala kendu na samnaru jungi keleng ngala iru ka jing tibit ka jungki ba ka jing start jungki bakin le ki kam designs but dala de nu jawab ki bashari Germany shari Japan ru ja kendong adu kata ka skills jungki nam jungki na bala design te ni iru na Porsche ka por ba kenu ki mi na samla ki basna hi ki baik jong ki sna hi ki kali jong ka syukur no kumno ka syukur no tang haba kerna po media usu komen ki brio kuno tang tahi kim yo ate kata kalat ndan ro plela nam tajuki mnum nuru te mudur pile de bakim kita khna ga start de bang yo lang ine wan lang ine phliu jum lang ine share lang jing start ine sam lang kata ka di jungi ka jala jungi kla point asia kla point jala jungi bale kam long ta de na kada ba ndan ba plela ki mnum nuru te aden ka te kata ka de ka jing thumu jungi nam ta ka ni project ma kajing wan jonga mata kasing bere kade sakawai ba ngakwa usu punchai ngakwa punchai khindiat ya kane ka jingtho ka mi khot khobor ba ki kajing kno ba ki patba ka punsla king baking suit ngi khrei kalong ka bakam dai ngakwa banong tangkawi ba ndan re unu bru shimet ne ndan kano kasing kasang ka kunhun ru kabala ban ong ba ai me bele mingit yakati bele mingit kata ngim dan hok mangi ki briu simet bangin keno inu bangin ka jingat hi kare hok simet hi munur bala bangin ya nuru ka jingwan jonga ha tu snim da media bre kade ba ngang ong bangim de benting inu ru ngim de benting hiksui ani thok ki pimenta mangaru ha tu sni perbangwan ban ya ka media ngar ngatim ha ngari tang khana tang student ngade bangan ban le persya kini krawor kat UDPC amle jong state kamde ke bosuk hinga ngar ngating tamba bangayang halor ka hok ngayang halor ka jing sisa bat ba ngade khunjung blai ka kasuk pi kamsing ngam ting sura te ha ka jing sisa une u samla budan hakane ka
bathok ini kayu Andre ngim lalong kumba ngim di pun sung thobak lai ki brio ta bagi brio ki ngit sut ni krai te ba ki sasha ti chnong shabam chnong pi ka tu ko jingkran tu ka pen tiang ti ki kam di pun sung thobak la ha jing sisa ngila de ban yeng lang di ban am sim lang ki brio pada da yeng halor ko hop ngim di ban tiang ya kan ko nuru te nga day ba ngin yang halor ka hak tengem degi menti kata ka jing thumu janga kata ka deka message janga ki brio banga khabong re bangi ngi degi nong ngi sut ngi krei uang ru bla panjab buram me ka pun slahi bor ko wai nga ong pi ba ka jing ja buram le te jong ka pun slam dei re jong ka sti bor ko wai hi kala deni do gisna mar sa ka pra por nong ilam jungi uang ba nga ham jam ki sut ru nadu ko to ka por nong ilam jungi kini ki nong ilam kini ki samla kini ki samla ki rong ba ki ba i je ka jek ben rio sisa ki ba kwa pan yadai ka ri la de ben kili kan tu nong ilam jungi hak tu por ngadang dan hajung puli mo ngapala ban lek ngata te kini kinong ilam dik le ben kili kan yuni nong ilam jungi ba khamad du ba beli ko pikiran bi jeru kata ba dan kami kata ka soi dulu beli kan ngi kepek ba ka fu jungi kam song dor sama hadu kata kata te beli tang hajar ka prana pot ke por upun leranya ki jek ben jungi uang bangi kasih nginang le nginang teman ben dikiat uang ba ki bi sansnam pil bi ma sansnam hadu ba ki comments ba i mangar ba ki dang ram ka klis nyang ka fu jong no punsla pi lede ba kini ki sama jungi gede kita ki ije bri bisha na do to por la de kli ni nong lam jungi beli beli kita abang yo i ba ki kun samla jong gari kimi syekman batin saya lagi jong kisap ini lagi jong jing tule badung i ha bagi don ya kata ka jing sutu ke bos mutu dan pawan thai na we ki jaka bagnuan kala ka jong kastir bad ban ai musim lang bad ban sielang ya kata ka jing stan ka jing sutu ka jong ki namarkat sia kung yo i mo mangiru haba ikun apply yak kino kikam kinde yak kino kikam kipan ya kaskill kipan ya experience tena ai kingin yo kita ki experience ai ngin yo kita ki skill apa undan ba ai tikalong ka badu jingkremen ten re habang yo ipat pakum kini ki kena ken ibaladap ibak kitmu ban le ya kata ban ai kata ka experience ban ai kita ki skill ka ban ta ki kun samla isnyo tenan ban yusnyo ba ngin ai ka burom ya i balai kum uwe ni kun samla umi syakmat ukun samla jong kari ukun samla jong hunyo trap hunyo skum jongi umi syakmat banyarap iku ipat ki paralo ki badan kam mar ku i menta temu ki kena ki bala man la kayang ki dan be kita ki bala pas bikom BSc BA BL kita ki lain ki pas maki ki bangasnyo ngasno tenak ala demo ya ki parado parasnam para rila jong asnyo sarong habang apet ngai ipat kinik siya charum chaneng nang kali pisai ha chu chong yeng ana liya kawai chu chong yeng lihat tu kan kan poi sai ten re hawakidan kum kini kena pan nakari la jong iwan ra kum ya kini ki sotenan ngadas ngop tenat bat ngangu yo bleiru bau sei kum ya kini kena nakari la jong bati upliu kena te ba dan bapli kalat udan makna kata kajing start in Jepang ada ampli kalat lek kumno ken kumba umlum sosot hamu ong bero ubriu bastan mano bala belen baklam da pli kalat kumno ula ban kren te kani kawan jelang ha ike habai kalat ampli te habam pli kalat ada le ya kendu makna ba utau kubong no prado prasna ubabat ya kijing sencal babat ya ulakam bala banle nrei pun snap ukhen long khen ko kenya ka ai ka ba kita ki khun kari ki khun samla ki khun ka brin yotram ki wanra long no kumba ukhen dau thala ukhen salia ken kumba su ong no sikin tien la long kumba bisni ba ya ki khun samla ki iyo si jirong kinang yara si jirong iyo itana tarai ong aba siang makia siarum sianeng siang sinong siang tau klem kam klem jam da pria bagi la perut ya kapora ke jing kule in trai kin kata along jaitu along bi itu ga fitau be tang ya kata ka benta bani yo aba kimio ikala thai ikalang ya bat seno kan negari gani alam ba si ai kun samlakin lo pilong kam de ke masuk beli ki ru ki haptre ki hawat ki bela pi keleng ngarum dere bang awan ne ngar ngatri sebar him chua te menong bangin ino ikam kijam bangin perkhan ne kam kembang long ping la wes nang ta kan ke project jong de lai sos nem te kam suk ni ki bangin si ino ikam kijam kan nilai keren nilai phi jung mut
termasuk kun otang tai yang begini kendu begini sedang begini form dak kata tim jengi begini sedang no termasuk kun otang tai wat finance nu nur miyo la persang wat finance begini sedang sudah berit jong jong temangi miyo ora dengan squad ban percaya sendiat bang ba ka ri jengi gede kata kari kepala kerku bleda kata hadu kata-kata hi ke bang ong pi bangi ngila ni don kata kalat ke potential bangi ngila banlong kawai na ki jela ke berus patam ka ri hi bar kawai dari India hi ngila banlong kumno ngan ong pi kumta lada kumbang pi ma kini industries ke bangan senam akan ke tri janga ke mechanical tengong hi bangan senam automobile rem de tang ta ban kut ngila ban extend kum sya ki po ka hapo ki hapo agriculture hapo ki nongrap hapo ki nongri hapo ki wei haman lagi lain ha ki tri ngila ban pendrong kini industries kini mechanical kan beta pet kum sathan penusla sathan ri bhoiru ngi kumno ki wan ki banabar sala ki i kaspa jungi hadu kono ngi haspa ngi nomi hale ki wan sabar ki wan thilu ding ni ki marab jungi ki marba mati jungi ki le sabar ki sna hatpo ki factory jungi industry jungi ki mara sesnong jungi ki mara ki diramingi pede par bagi thit pede dan flik lip hina po ki nongrep kanu video tu saterpat la bhav nai di phi la bhav brand national romi hadu kata kalong pi usun sar ngi ben hadu using ngi ben tengi ngi ong ba nakdang ong pi ba kamkut ini banong seperkata kata ka mesin automobil kan kata ka diketri janga tong yang ladang ila non ra iki mesin sabro kiliang ado ba usan saru ngin buchna factory hne yu sta terparu yaki neki marrep jongkum ki singgi ke ru te long tan mi kin ki kam ki jam ta lada tang ka wega ka factory industry engineer mudur pi kan no hajar kan lak mut gila kan ikan te lada habro kiliang ipon kam ta kamut kan ka nginong ba si yang ibriu ba kerdu kam ma kerdu kam hadu ban ong ban ye thor la sure ma ni thor no la do khun janga ai kam no ngai la jong ban kam tamang ong phi ngi nyut ban challenge ngi ba la dadam industry se behe he ngong boyo khun armut bu yo na samut blik la bun pat ka kam tela da ka jela jungi ka he pat kam ta ka long singan tar jela jungi te ni ha per khalu overall tem de bang siong tang kita industries da ka he pat kamut ka singan ka pa jungi ru kimi ki trot sing sipun ki ban dai gari pi ka long ta la ngi bide ikran bide ki ne ki nong mi khman jungi ba la kli ko sen ma po assembly ba kasin jam yu ko pisi ma phi nam ta ke ne kin ban kan ti yu kan ya kan ni garap karyang uang pan ban ba I'm not scientist you're not a scientist som ha song no pi la da kli du ne nong ilam ba nam ta ki kna school school phi le no urkhiru mun pan pi ya ka kam assembly ru ki ple kyu jakai man ki ple kam jakai le kai khlung te kum mi ki ne ki briu min buram no ken bele ken min ai la bang ki ne ki briu te kum ba ang skwa ban repeat ki jingkran jangi wei nong ilam jangi badan buram ro ibala klan no ima hs lama ya no ba ki briu hi ki ba wat dong ki ba wat nia bar ki briu ki bam ya ki bam kwa ban penslor ya kene kan pum kwa ban aila ban kanti ya kene ka jak ben riu jangi hi khna samla ki dei ki nong shun jang jak ben riu dei tangi nong shun jang jak ben riu ki dei ki bam ken khasi chu hi la jang ro pe ni mata ngi dan ki nong ilam ki blom kita